Ai ngo U Blei bat ega Ktien Jong kaba ai hangi. Ka Jisu Blei kaba kerpang ya pi ki para banget baroh ha kani ka sngi utrai kaba ngitip kum ka World Sunday School Day. Pan nga duairu ba U Blei unyo ban Kyrkhu yangi da ka Ktien ka Jong kaba ngin yo ban ya selok lang ha kani ka por. Ngin peteng biang ya ka series jongi halor ka theme ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist ya kabala pensong Nongkren ha ka shithi ka jong Apostle Paul sya ki nong Ephesus kalenong kaba henreu kadekot kaba shipau Ephesus henreu kalenong shipau kadekot ka Ktien U Blei ka ong ha kaba waino tulong kiba klan hautrai bat hakabor ka Jingkhlain Jong laju tip ya kani ka shithi ka jong Paul sya kinong Ephesus ka baula tho hakapor jong ka jingsa bendi jong harum kum kasim jong ki shithi u Apostle Paul the queen of Pauline epistles latip ya ka kumta haka Nongkren jong ka rukom pendon kam ya ki kentin ha kabatho ya kani ka shithi kata kabangi ong hakaktin pareng ka literary style u Paul haba utho ya kani ka shithi udon ka jing snokya na ka benta ki para banget ki bawan na ka jinglong gentle menshwa udon ka jing snokya namar baki im ha kani ka nongba ka badap da ki bor jong ka jingdum ka jing mani belai tau ukwa bakine ki para banget kin yat haka jing syai ka gospel hapdeng jong kata ka jingdum bat bakin longru ki para banget ki baklan hautrai bat haka bor ka Jingkhlain Jong haka jingedei bat kani ka theme ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist ngilayo ban ya pet ya ki arteli ki mat ki bakongsan hakani ka tayo ka balade tungin penken mau ki hakani ka por ka baningkong ka Jingkhlain ka Kynja Mynsiem ka mi na ka jing ya dei ka baskem jongi bat utrai Jisu ka ba arpat ka Jingkhlain ka Kynja Mynsiem ka mi na ka jing ya dei ka bayaine lenter jongi bat utrai Jisu bat na ka benta ka jing puson jongi hakani kapor tungin pet yaki artali ki sembo perkat menta bat kini kilong ka baningko ka Jingkhlain ka Kynja Mynsiem ka dei ka mi na ka jing trei ka bor u Mynsiem bakhoy ha ka jing im jongi ka jing trei ka bor u Mynsiem bakhoy ha ka jing im jongi hakata ka Great Commission ni pule shaphang kumno ba u Jisu upha yaki senran jong ban let ya ka perthei ban yalap ya ka gospel haki benreu baroh baru Jisu udah hikai ru yaki senran jong bakin namla satya ban pendep ya kata kakam da kabor bat ka Jingkhlain Kynja breu jongki dei na kata kadau ong bakin ap ha Jerusalem bakin yo diang ya kata kabor ndawan Mynsiem bakhot bakin long kinong pla ya ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat hado kabakut jong ka perthei kani ka peni baya kata ka Jingkhlain Kynja Mynsiem ngin namla satya ban yo yaka ban mat yaka da ka bor lani da ka jing stat lani da ka jing la Kynja breu jongi tung penken mau hangi kendiat syapang u Petrus u balong u nong yalam u bahakmat jong ki senran ki jong Jisu u Petrus haka jing sola jong haka taka jing shania jong haka bor Kynja breu jong ula ong ya u Jisu balada baroh kintut name ngati ngannem tut lano ru
Hanay ngitip ha ka ka bajya ya u Petros. Hakapor shwa bansa narpna ya u Jisu. Une u Petros u balasyanya yalade hakatakabor ka Jingkhlain Kynja breu jong u. Une ulalen penban ya u try hado lai sin lai wat. Not watang ban yeng nakabenta u Jisu hakmat ka syakri kentay ban ong ba udey u Nongbud u Jisu. Kajing syania u Petros hakabor ka Jingkhlain Kynja breu jong kana penlong ya u buun leno ya u try. Ni day ban ken mau bakata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kam day kabangi yo kam day kabangi mat nalade handai ka day ken kaba mi nakabor ka Jingkhlain u Mynsiem bako haka Mynsiemjongi day nakataka daw ba uni ujo u Petros u balasya job hakapor ba usyanya haka Jingla breu haka Jingsoklan breu jong une ujo u Petros andaw lamat ya ka Jingkhlain u Mynsiem bako haka Mynsiemjong haka kamra ka bahaneng kat kumbala record haka kitab kikam ki apostle andaw lamat ya ka Jingkhlain bor ka jong Mynsiem bako layat ho yangi haka sngi Pentecost u Petros ulayeng jot da ka Jingslur haka bor ka Jingkhlain u Mynsiem bako ban keren pat ya ka Jingshisha syapang u Jisu Khrist hakmat upat lang ubabon. Lingba ka kitab kikam ki apostle. Ngipule ya kani ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Jong ka Jingsakri ka balang ka baningkong. Kabala penlengo ya ka pertay hakata kapor kamtam ya ki nong sensyar jong ka himarom. Kiba bon kiba sakhi ya kata ka Jingkhlain jong ki Nongbud utray hakata kapor. Ki don ki hep kiba ki hap ban kali hato ki ne kim day mo kito ki nong tong dok ha jong ka Duriau Galili. Namar ka pertay kamla ban snoto. Ya kata kabor ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba mi na ka Jingkhlain u Mynsiem bakot haka Mynsiemjong ki senran u Jisu. Daya ka ni ken kaba u apostle Paul u ong bangin long ki baklan hakabor jongihi handai hakabor ka jong ka Jingkhlain utray. Ni hakipor ki jup kiba niyo isisya ya kata ka Jingpen pau ya ka Jingkhlain kaba Kynja breu haka dur jong ka spa ka kerdan ka Jingnang ka Jingspa ka Jingla bat ka Jingsian pang kiba penlong wat yangi ki Nongbud ki jong try ru ladang nim sumarbha ban syanya ha kita ki ai handai ngapen ken mau yangi sa sisin haka ni kapor badai tang kabor ka Jingkhlain u Mynsiem bakot kaba ayangi ya ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba shisha kumta ka Jingkhot yangi lang baroh hakani kapor ka long tungin ailat ya ka Jingkhlain bapura u Mynsiem bakot haka Jingim ka jongi tungin ailat ba untray la lot haka Mynsiemjongi kanang bangin yo mat ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kum ki Nongbud ki jong try Jisu. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka Jingkhlain kabor u Mynsiem bakut ha ka Mynsiemjongi. Kaba arpat kabenta. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka Jingkhlain kabor ka Ktien U Blei ha ka Mynsiemjongi. Ka Jingkhlain kabor ka Ktien U Blei. Ladangin pai biang siya ka history jong ka balang ka baningkong. Ni pule siya pang kita ki para banget ki bayay ne scam ha ki jinghikay ka Ktien U Blei. Ya ki bala ay ha ki da ki apostol. Ni pule siya pang kini ki Nongbud ki jong Jisu Khrist
haka balang ka baningkong kibaya kendo nakaway kayeng syakaway pat ban yai biteng haki jing hikai balaai diki apostol ban pensya skor ya ka Ktien ka Jong U Blei pat ka basngaw tenat ban tip kalong ba kita ki jing hikai baroh kibakila mat kibakila pensya skor la pentrai kam ya kita haka Mynsiemjong ki naka takadaw ngiyo i baki Nongbud ki jong Jisu Khrist haka balang ka baningkong ki Nongkren ki sakhi ki jong trai ki baklan ki baslur bat ki bomdon ka jing syapting ban kren ya ka jing shisha syapang U Blei ni pule ya ka balang ka baningkong bati ki Nongbud ki jong Jisu Khrist ki balong tang ki nong yo snow ya ka Ktien henry ki deiru ki nong le ya kata ka Ktien kumbaong u apostol Jacob kata ka dei ka jinglong jong ki Nongbud u Khrist ha kata ka spasnem ki ba ka Ktien Jong U Blei ka traikam ha ka jingim ka ba man lakas ni jongki ya kani ka jo ka Nongkren ni pule ya ka haka jingkhot U Blei ya u Joshua U Blei u khot ya u Joshua ba unlong uta unong yalam u ba klan bat u ba slur ba hanrei ka klem kut tang hangta banlong u ba klan banlong u ba slur ba u Joshua u dei ban le ru saya ka nekaway ha ka kitab u Joshua ka lenong ka baningkong dalangi pule ya ka dekot ka banyo bat ka bapra Mynsiem ya kini ki benta ba U Blei u ong ya u Joshua ban sumar ban le kat bakum ka hukum baroh U Blei u ong syusyo ya u wat pai sakamon lemne sakadiang wat ai bakata ka kitab ka hukum tan yakno naka syentur jong me henrei men perkat iaka seniasngi ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka don ka jing yasno ka jing dei bat ka jing penko ngo jongi ya ka Ktien Jong U Blei lani ka jing pentrai kam jongi ya kita ki jing hikai ka Ktien U Blei ha ka Mynsiemjong nakatakadaw ngila ban ong ba u Joshua ru u long u breu u baklan u nong yalam u baklan ba u baslur namar ba u sumar ya ka Ktien Jong U Blei u lakloy ban penko ngo ha kita ki hukum ki ba ka Ktien Jong U Blei ka ayu kum tanga khot yang ilang baro bangin pentraikam ya ka ni ka jo ha ka Mynsiemjong baka Ktien Jong U Blei kabangi yo snow bat ki jing hikai jo ka baroh bakin nem sakut tang haki jing mut jing perkat jongi hanrei kan pau haka jing pentrai kam yaki haka jing im kaba man la kasngi jongi ni im haka juk kapor haka ta ka perthai ka badon ka jing snow to ba ban long ki baklan ni don kam ban tip ya kita ki rukom perkat lani kita ki ideologies ki beper ki baka pertai ka ayangi handai ngapan kan mau biang yangi baka ta ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na kita ki ideologies ki baka pertai ka ayangi kami na ka jing sisa ka Ktien Jong U Blei kumtanga duai bahaka ni ka sngiru habang ikan mau ya ka World Sunday School Day baki jing hikai ka Ktien U Blei kiba laai syangi leng ba ka jing syakri jong ka Sunday School ba kinam long tang ki jing hikai kiba ngi shuyo snow handai ki jing shisha kiba trai kam ha ka jing em ka jongi namar ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kami na ka jing trai jong ka bor ka Ktien U Blei ha ka jing em jongi habangin penkut to U Blei unai bor yang i baroh kum ki Nongbud ki Jong U
Bangin mat ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Da ka bangi syak snobha ya ka jing tray Mynsiem bakot ha ka Mynsiemjong. Bat da ka ba ngilakloy ban pen ko ngo ban pen tray kam ya kita ki jing shisha ka Ktien U Blei ha ka Mynsiem baman ka sngi. To U Blei un Kyrkhu yang ngilang baroh. U Blei nakabenta ka buram jong. Amen.